U angel day ublay u Jisu ne mensemakoj ne ki breu ne ki kenjasim. Ki angel ki de ki jing tau ba kenjaman sim ki de ya ka ba ublay u la tau. La tau shua yu angel ban ya ubreu. Kata ka jing ya pera hapdeng angel bat ubreu bala la tau shua ya angel ban ya ubreu. But u angel ru juyap. Amen. U angel juyap ki breu pada ki yap henry ki angel kim juyap ik ba ublay ula bu ula tau kumta kalong haduk banda wai no kan ka pertai. U angel utrei ya kabat syabar physically om ya kabat syapo. Amen. Ki angel kin omla mo bantri kabat syapo ya kaba mensim bakuj mo batri ya kaba syapo ngamat ya kene ya lade hakapor banga shisha ngamat ya tagajing lengah ka mensim ngapai jatur ngam yo gajing suk ngasuk man kerpat si ki angel ku ban bakin yarap ya tagajing lengah ga janga hari hata kapor ngasuk tu ba ki angel kimla hari mensim jong ublay ula hata kapor ngasu IT ha ublay gajing bah ga jong ba unya lami gajing im ga janga bat u angel ru don haki jaka baro. Amen. Long omnipresent kumba musim jang ublay kumba Jisu ulong. Bat ki angel ki don sanjat. Hagen ngapon ge ban batai lengkot ikini ki sanjat ki angel san group jang ki angel. Uban ngkong ulong u Michael bat udai unong yale. Amen. U warrior u fighter bat u baar udai Gabriel unong rak kubor. Ubalai Lucifer ya kaba menta ulalong penban unong shun hi jang ublay unong shun jongi ki banget ya ublay udai unong mane. Bat kabasau u seraphim kiba kinya jengkinya bat kabasan uba up u kerub uba up hakaket jeng ublay itang yalade umde bang itang ya ublay ngi ong i ublay henry teng watla ya para marjan ro ngim tang para marjan bangi ngi imar kmat kumneru ngim laban i sakuno pa di ublay ubom ya ingi i haba da ong kacing i ngi ya ublay da ka bangile isen ya ki bro kiba duk kiba kerduk kiba don kam kacing rap shisha ni deban idru ya om tang da om bangi it ba udon kaspa tang bangi it ba tang da kacing babru ringi it ngimpit ya takadur ngimpit ya taka jingrus pa jong tau bru ri ngi it yo ngi it be ya kibru long ulon ru kadon mo kawi kacing tu khana ka baong kawi ka kong ka ba klaba mut sya ka dap tang da kacing it u Jisu la ya tu lupa hata ikong bong ngat sawan kai haying jong pa henry ta kakong kala sukuman na maru Jisu sawan kai haying jong ka. Amen. Henry u Jisu umwan kum tu markmat henry uwan haki hakadur jong ki bru han sha u Jisu mo la wan swan ingkong bru ba lijing let mo na jangai let la wan hata kaying la tit hata kaying la upan jing rap ong kong tu pen ailang sa nga ka umbar banga nga sliang palat mo ri kata ka kong ka isi pen bani ung ngam don porban ya ai ya pi hang ngam don porban na kiki let na ong tama de ka apsi up hata ka por apsi up Jisu la no wan sa wi pat ubri wan ong kong pa ailang bang mi nga sena nadu mnem setiap adu mentaru ngampat bang tai kong ibe biang ita I we bru ong kiki na penwit yang ngase ngadon bun kikam de mai kong ong dua biang makum no Jisu pi ong hana pin sawan henry kimwan tau Jisu ong ngalawan adu mentat ki bru arngut ngalawan ri phalabe yang amen ringim dei ban be henry kajing it kejongi kawan haga dur jong ubri Jisu wana kata dur jong ubru amen. Si kain na ipastor ublay ulong ubadon ki jakabaro ay da kawik aktin omnipresent. Amen. Ublay ulong ki jakabaro bakabaar ublay ulong ubatiblut bat ubastat bat ublay ulong ubadon borlut omnipotent. Amen. Ne kerteng ka jong ublay he is omnipotent God. Amen. Ublay ulong batiblut bat ubastat lut omniscient. Amen. Hallelujah. Kakerteng jong blay ban ko ngabu ni kapor Jehovah Jireh. Amen. Utray ulong nong pendap. Amen. Hallelujah. Tapti jo utray. Kakerteng ka jong blay ka long Jehovah Jireh. Kabamur utray ulong nong pendap. Amen. Kermen ha ublay ngit ha ublay ulong ublay bala ba pendap. Amen. Jehovah nisi kamur utray ulong nong job ne kalama blay long unong job ladang ngidon kaliang jong blay ngirok ngilong kinong job. Amen. But Jehovah
Jawa bara kabamut ublay nong ap lang brot jengi. Amen. Ublay nong ap lang brot jengi nam kurdu ke ibaro. Ipan ha ublay ngit ha ublay ke ci jengi. Kermen ha ublay kumyaine ha ublay. Amen. Ki angel ki minister ki banget. Ki minister ki banget. Yangal iwe. Amen. Ki angel ki guide bat ki protect yangi man lakasngi. Ngini oban ya pai ya ketin ka jong ublay. Jingroi sam kanambar kaba khandai puai kat kaba khatway bat kaba khatar. Naba un hukum ya laki angel shafang jong me un sumare me hakilenti jong me. Ken ra ya me hakikti ba men yo men yo ba men jentut la ki kijat hau mau. Amen. Hang neru ngi shom hani ka jaka dei ka protection ki jong ublay. Amen. Ki angel ki protect yangi ni thia ka protection ka jong angel ni thia de ka cingalam ki jong utrai. Bat ngin puleru na ki kam ki apostle kanong ka ba khatar kat khot ka ba hnriu bat ka ba nyiu. Hadu ka ba khandai. Ti haba u Herod ula penmi no ya na kita kata kamit u Petrus udang yo thia hapdang ar ngut ki sipai ba lakum ya ki da arteli ki kenjri bat kinong op hakmat ka jingkang ki ba ap phira hakata ka ying bendi ti hakmi u angel utrai ulayang hajan jong u bat ka jingshai ka bateng shan hakata ka kamera ti ulajun na ka krung u Petrus ti bat ula kersi u da ong to yang kloi ti ki kenjri jong u ki lahapno na ka ti jong u utau angel ula ong ha u to pan po ya ladi to pendai ru ya ki juti batul ulale kumta anda kumta ula ong ha u to ya to taba yala ka jengkup batu bodru yanga anda kumta ula mino ula bode u te tiap ba kalong ka ba shisha ba ulale da utau angel henrei ula mut ba u yo I ka jeng itu pau. Amen. Kani kadai ka ba uni u angel ulawan ban kersiu thia ya uni u Petrus ba u Petrus hangne udon hakaying beni ba lasai kasngi ba un sayo ban pasi na ban penyap no ya uni u Petrus u senran jong u Jisu ba kai ba kalapan long ba uni u angel uwan syangani ka ying beni ngini pun pule na kani ka khot ka basan namar kata lapan sai u Petrus hakaying bendi Henry lapan penlong ka jing duai ba shirham da ka balang ublay na ka menta jong u. Amen. Dei balai ba u ki angel ya u Petrus dei ba ki bangai ki jong u ki ya duai nam ta jong u ki duai nam ta ba u Petrus un light yang kata ka jing syapanyam kum ta mangiru kum juma ladangi uwei na ka balang ka jongi ki bangai ki jongi gedan ka jing pang gide man duai tu bangin duai ta jongki bakin light yang kita ki ke jing percaya. Amen. Kum juru yang ngaru nga aingo e ublay ma lang ba ipasar kam iba beju senang ang ba jihikai ang shibon ngamar kecim janga bangam kongo mayaki rai dei nam ta jongki ki dua yam ta janga nam ta jong phiro ki par samlama imei ngatep imei chudwai nga itu yang ama dei am ta jongki yang aingo e ublay ba ulap ni yang aku meni ba ngayang kani kacaka ngayok biang mo badiang kani kacaka. Amen. Dei ka jing ik ka jong try Jisu ulang kalenti sya ukpa. Amen. Jisu ulang kalenti sya ukpa. In perkat sya kani kalenti. Barok mo ngi ladangi ngi lej hakanu gano gacaka kadan kalenti ngi bangin lej ban posya kata ka ba ngi kwa ngi thumu ban lej kata. Ban posya kata sya kanu ngi dan kam ban nyat yang bai kata kalenti. In pet na kani tin jong play lamba ka gospel Yohanes kalong ka ba sau kat ba Andrew din ma ongkum ni u Jisu la ya tu ha u nga u balong kalenti kata kalenti bat ka ching sya bat ka ching imde omdan u bawan hanga omdan bawan ha ukpa handai tang danga. Amen. Kata kalenti ma kembang amne ka batai baong habangi don ka ching thmu ban le chenu ngi don kam ban nyat lamba kalenti kumta bang ngi don ka ching thmu bangin poi sya bedang bangin yo kata bangin yo ita ka ching imbom jukut ka ching suk mo ngi don kam bangin wan sya u Jisu bangin nyat lamba Jisu bangin tip nang kong u Jisu ka ching im jungi bangin ngit ba u Jisu ulong sya ta u jing im ulong nong pen im jungi ban
uba yarap yangi haki eke baro ngin kande kakten jong beli rumah bang om dun uba wan hau pa ndai tang danga itu ba om ngimla ban long bangin ban poisa kata jaka ngimla ban shu ya direct bengta ndai kadon kalentingi bangin ya jakata kumta kadi ba ujisu ulang ni ula batai ba ula ong banganga long kalenti kumta ngi habia lang ba ujisu bangin poisa kata katong bangin poya kata ka bangingi kwa ba ujisu ude unong ap lang brot in pen ka gospel uyo anis kalong ka basipo kat bakat we nga ngalong unong ap lang borot babha utaw unong ap lang borot babha wa ti la ka jingim na ka bentak ilang borot in pe cha ni por ong kinu kita kibal dei kinong ap lang borot dei manu kita kinong ap lang borot kita nong ap lang borot kita kibala IT sisama angni unong ap lang borot jongi ude ujisu basyarai ngi ladawan kanu ka jingma unong ap lang ujisu ulang unong ap lang borot jongi tin jong ublay kalong kabor tin jong ublay kalong ka white lam hangi wipui baro kaktin jong ublay kalong ka syarak kaktin jong ublay kalong ukpu impenya Matius nong ba saud khot ba saw kaktin jong msemo khoi uiem haki bangin amen en pon lip nyapet naga gospel yones kalong ban kong kat khot ka ba kat ar Henry kat kibala diang ya u hakito ula ai bor banlong ki kun ublay kata ha kita kibangit haga kerteng jong u amen kibala kha om haga snam lemne om haga do lemne naga mon ubrew Henry na ublay amen msim khoi u im haki brew kiba kha na msim khoi kibala umar ye jing pan im kila yu pirang ye jing peniem na ublay man msem khoi ndon ha kibriu kiba khan aga snam aga do namar ejing stu jangare ba msem ndon ha kibriu kiba khan aga snam ga do ban nagamon ji kibriu namar ba ese don pop Come on, hallelujah. Dan pop namar umsim khoi ji syong lang bat ka pop. Amen. Umsim khoi syong haki brew ki balai umat gaji benim ki balai snyoy ti jumblay ki ba lapdiang yu umsim khoi. Namar umsim khoi haki brew ki badon pop umla ban syong sa haki namar ka pop akma jumblay kalong ka ba smai itu. Amen. Jadi juk impet naga Wei korin kan long kaba like kat kaba kanri pipim tip bapi long ka ying song ublay bat ka mensem ublay usong sa apo jompi dela da uno ru upenjot ya kata ka ying song ublay ya utakeng ublay un sa penjot namar kata ka ying song ublay kalong kabakhoit kabalong mapikeng amen hallelujah mar kamet ke jongi kalong ga ying song jong ublay ladang ipet ngit ya la ga jong kamet ublay umsim khoi umla ban chong sa hangi iwi baro kumju de umsim ru uyarap lem ya ki jiplot jongi namar ya ka ngin duai kat ka ban dei biang ngin tip shu rei shisha uta umsim hi ukerpat na kabenta jongi ya ki jingut hir ki bom la ong span stom Tuhan judane Israel come on dengan boleh bat la ong ngan om kran shu sapang jong u ngan om kran shu haka kerteng jong u hang tate don kadongut jonga kum kading kabame bala set khop apo kising jong nga la thai kan ban ngan la shu amen ro jeremia hang neu amar ke jing chapin stami ya u kwa shu banyala biga gospel jong Jesus Christ handai misem khoi ukersoi kaduno jong hallelujah
ba kabor jong ublay kalong ka tin jong ublay kalong kading haba Jeremiah kwa shuban yalap ga gospel u Chris sim khoi umsha u ban sange andre kwa sim khoi kwa ya u ba yai petang ban yalap ga gospel. Hallelujah. Amen. เอ้กันเนี่ยกระจิงเป็นทำไมกระจิงเป็นทำไมหากกระจิงอินสงิงก็มีกี่คนจงอุบเลยกี่บากาบังบัดกระดังตามเอเมนอุบเลยจงิงอุบเป็นเสร็จเลยอักตินจงอุบเลยกับเป็นเสร็จเลยอย่างนี้กุมตากี่ปุกนี่กี่บาเป็นทำไมเอเมนที่เราจะลองกันกับปุกนี่กับเป็นทำไมบอร์เลยดีเอเมนนี่รู้กี่คนจงอุบเลยกระดังตามอย่างนี้มันเป็นทำไมเลยดีมันกับบอร์มันกับซีเอเมนบางทีด้วยแค่เป็นทำไมบอร์เลยดีขนาดบ่อุบเลยบางอย่างนี้ยังนิ่งคลายAmen. Menyala ay tagibor jung kajing dom. Amen. Hallelujah. Ambu kapon atli hani kapor pamta. Kapon kaman kong ngakran chipang kajing pentamai ya kekmat. Amen. Hallelujah. Kajing pentamai kekmat. Nginun kam sipun bangin pentamai jong ki kmat. Larangin pentamai jong ki kmat habangi duai larangin IT ya desha utrai ikini ki kmat ni ki kmat ki alam baklab hai ki singim sing namar. Abang iya ni yang ru ki kmat ni ke bahasa Indonesia yang ni. Amen. Amen. Ni ban ya boleh ni nogrim ni tin chu boleh ngapon ngabu na ka gospel umat kos konong ka ba. Pragat kwat ka ba. Aku hadu arbusan. Nam boleh ka tin ka ki ongkum ni. Ki wan ru shabetes betsaida. Te ki walam ha u yu ba madla ba ki yakarpa di u pan kata yu. Te haba wala ba di uta ba madla nakakti. Ula yalam no ya ushabar kata kasnong. Bat haba ula biye haki kamacung u. Bat ha u ula bu. Bat ba ula bu. Yaki fi ha u ula kli ya u. Meyo i a. Haba ula kmit te ula ong. Ngayo i ibriukum kiding bakiyay. Eri kata ula bu pat ya kiti haki kamacung u. Bat ula pen kmit ya u. Te ula pen bhapat ya u bat ula yu isnai ki ek baro bat ula pai u shalayin u da ong warung satya sakato kasnong. Amen. Hallelujah. Ni gatin ju blai ba abo jisu uyai misri jong u jisu ni iba uyai cherum shaleng. Amen. Hani ga por wan chin connect ka snong betsaida te ba wa wan chin ka snong kibriung dai walam yo we ubriu bamala. Heba Jisu yu i wala shim no wala bat yu ne ubri bamala walam no shabar chukani kasnang. Habang apa ini tin chuklay ngabu jikli balay Jisu u bat yu ne ubri bat walam no shabar kasnang. Ngabu jikli nga balay. Habang adway ng balay u Jisu walam no shabar kasnang yu mabala. Kay Jisu tu jonga ngi iba de ba kali kasnang pomngit. Nama lada u Jisu penkia apa kasnang laba. Lada dan ki bamwet ujisu umla le ki kamba. Amen. Umla pen ke bamala. Din da kada ujisu lam no sabar ksang khnang ban omdon mano banu. Amen. Lada dan ta ujisu ba ne bamala ujisu ula ungek. Tang maroi ungek ba ula pen ke ba ne bamala. Amen. Amen. Ni yang ni aba ujisu la yaki kama chung u. Ula kli yo ne bamala. Me yu i une bamala o ang ngai iya kibrukum kiding kibayat. Amen. Ni ni what I mo kici imcungiro kumjo kapun ya walam kita mesin kici imcungiro what I bangin long kumta. Amen. Ya kibruro yo ikum kiding. Amen. Hallelujah. Ngide ban duai bahagi kemacungi enteng ada ni duai malu malam ya bangi sak pensangim yo ik kiba kenjaman sim yo ngim yo bahagi ya ki ik ba ublay ai kici imcungi. Amen. Hallelujah. Haba Jisu, haba une malau ang kuta Jisu, tak miang ikma chung. Bat haba ukli, miu i une ba mala, oi ngai i baro. Amen. Kum balong. Amen. Yes, Lord. Hallelujah. Ngit baga umbia jong Jisu kalau kadawai ka bakrau. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ki khamat mo, kal chapang ki khamat han ngapot. Kadang kam yang ni pertamai ki khamat. Amen. Nama lengba ki khamat niyo i. Habang niyo i kiwan kawan kadang larang ibu kadang kau ka supply ka jing mo macam jingi baik kapen perkat ini kapen yam ai ka jing macam jingi sebu ko mani experience mo experience ni kasi habang niat niyang
Ni kung giserang iri iya ka kutay. Kaba itanat. Kedai. Kaba itanat. Ladang iyo i. Kajeng i kamday kaba ni itanat kamday kaba kapop. Amen. Kaba oblay la bu te yang i banyo i kanang ni itanat. Kajeng itanat kamday kapop. Amen. Aman. Tehen ray kapop balik ka bangi sa don kajeng tingit kapop kajeng ni day bangi i Ibu kadang ketika itanat kumta entah kawan kecing macam kacingi banyak perkat new no kata kapan kapop yang ini amen lagi nginde balong kumta tinteng wat kecing jongaro oh itu itanat hari cuy itanat tang tu bayu ini hari indala ni isu lakelak sendan amen Haleluya. hari ladang yang itu itanat ladang sana cuy i bayi kedua jeng i deh kata kapop macam kacingi ban perkat new no teh Amen. Kami kasih yang nilai kemudian kapan kalong kapop yang ini, amen. Amen. Haleluya. Come on. Hanya katin cuma lagi keren nak gospel mat hias nak kapan rio kaba, kan dekat kaba arpu apply rio keren ba, dan ajai ki kemat, amen. Kami kai pastor yang ini badan ajai ki kemat, kemat kaba semur ba kemat kaba tengit. Pit nakal Lukas ka long banikon di khoba kharsan khandriu. Naba en long ubak kraw hakmar utrai but en di ya kawan lane ka kiat but en pendap ya u da men sema khoj wat na du ka po ka mi jo u. Amen. Ni bam ni di ya yak ek ki bom long ki bom te ka me jo ni bam yu kwai ni di ya iduma but ni di ya ka kiat. Tek kini kilong ke ba penja clear ka medjuni but ubling umus ko pahala dani penja clear ya ka sos kalau bandriut kerba kong basau pigi kun to ngo ela kikmi kpa utrai mar kanai kalong ke badai ken to burom ela ukpa badela kakmi kabalong ka hukum kabanengkong badon cingkular bamen yo man baha bad bamen yo islam ka bertai piro kikpa to wat pen bitar yala kikun rai tu besar peja yaki haka jingkai bat kajing senang utrai man por to ngi kikun ngi deban kongu yala kimikpa ba kisneng ki ni ngi kabadai ngi deban kongu kumjuk ngi deban burom yala kimikpa kane kalong ka hukum badon cingkular ublai man kumjuk roba mikpa ro deban Kimdaiwan penbitar tan gitu. Kimdaiwan senang kebajajai. Kamar kun bitar make pai dewan senang dan senang keba ke jingkong ke jingdom namar kile ke bomdai kile ke bomdai ban le ro njuk rek ku maktin jumlai ke ong ba piki mikpa wat penbitar ya laki kun hendrai tupsa peja yaki hakajing hikai berkajing seneng utrai amen per push kepon balai pilios kemur kajing it paralog gospel yones nang bakat light kerba lai pisau ka hukum matmai ngai api ba pinya it paralog hi kumba ngala it api ba piru pinya it paralog hi dakane kin yo te babaro bapi lang kisenran jonga lada pidon kajinya it parlok hi amen parba aku matmai bo jisu ay hangi ba ngina it parlok hi kumbangi it yalade kumjuru ngadon ba it parlok kumbang it yalade kumbai ina i long i baret bahap nje ngai jaki kumbang it yalade amen dadang it paralok hi kumba it alde jisu ong ba pinlong kisenran jong u amen par puler kumjo sama kumda bet ong ka kajing i jong Jonathan baru da bet kai flasha ma ba ka kampalat banyak kajing it kentai jing it samlar kumjo amen par nyok pulena ar Samuel kan ban kaun khabar penreu ngak slai sat namar jong me ko Jonathan upara jong ngal sutenat ya me kajing i jong me yang kalalong
keba pela keba palat de kajing it ikan thai ken amen pe bedebet u roi susnei pang Jonathan ba Jonathan ula klat ula yap no kajing klon kajing letma ula roi ba ula kuslai pelat am tau Jonathan upara jong debet balong kun usol ma usim sol kajing it jengki ka kampalat banyak kajing it thai wat para senrang do wapang lai peras nam chutia amen uji su kuliah uni uang meko ban kia uklem ong ngaku ban kia uklem jubab pandai uang ko kan rat ngam don beriu wan bu yang ngah kata ka pungsum habala pen ki ya ko umro amen am don beriu ki bahing baro mar ki ingia ya u mar ula chutia pang hadu lai peras nam sumudur lada ting mo haba nga perkat kani ting mar ba image ngi Jepang ba ting ro ani har perkat ka live prasnam chutia aju image ngi tang arsnam ketaro la so jenjar ban ya sumar mo tenrei pade bangi ngila kelak pamut ngi ban long ban sumar ba amen haleluya ngim dei ban kentaj amen kuma to yang to ra ya la kajing tia to ya jru di kumni ru uta ubreu ula kia buat ulara ya la kajing tia buat ulayat amen habangi syakri utrain dan kami kajinget ladangi mundan kajinget nginam kia amen babun ba naki breu mo hagini kesngi haba ting lada mdon jingpang kan mau blay lada don jingpang kan mau blay padi tenrei pat kimdon kajinget kisunget tang tu por baki yopang dalai into lakia kemut lepop yang tingim dei ban longkum tagi banget amen apa ngilo yok yak ngi di ban pelabai haleluya ya ro you try amen kadon gajing mut tang ujisu balap pan kia e kadon nujungi tagi jingpang mensim jungi ro omdei omla da mano monoro tang ki beri gojong ublei ting apa ngi dan gajing sosi e kadon nujungi apa ngi let skibri jong blei ngi let pat dua ngi let atu kemut kalong ka jam no amen kalong ka sngo sting no haleluya. Jehovah nasi utrai ulong ka jing job lane kalama amen kalamang ne ka keren bet ka jing job depon ngin pen ngit khot tin blay na kitab Exodus kalong ka bakhanyo khot ka bakhatsan utrai ulong ru ha Moses to tho ne ka kitab banlong ka jikan mau bat to ya thu ru ha Joshua namar ngan pendam no khot ya ka jikan mau ya ki Amalek napo ka beneng bat Moses ulatei ya keduan bat ulakot ya ke kerteng jongka Jehovah nisi namar utrai ulasmai utrai unyo kaba ya let thama ya ki Amalek pateng amen teh kane ka khot tin ublei ba ka batai ba hakane ka por ba u ki kun Israel ki ya let thama bat ki Amalek bat hakane ka khot ba keren sepang gejing ya Christian iway ba Moses kat ba udang ra elakti ki job ki Israel bat upan hab elakti bat ki job ki Amalek bat hakane ka dikot ba ngapuli mene ka ba keren sipang ba mar badap yale thama Moses utai ya keduan bat kenya aingu ha ublei namar ba ulai job ki Amalek daka jing ya Christian lang ki jongki amen balai Jehovah Rafa utrai ulong unong penkia amen tepon ngin pej ban pule naka kitab Exodus ulong kaba katsan kedkot kaba arpun riu bat ulong lada men sngap biang ru ya kaktian gajong utrai ublei jong me bat lada men le ru ya kata kabade ya kemat jong u bat mencak skor ru hukum ya ki hukum jong u dak kabarake ya kinyam ki rukom jong u baro ngan ombu hame kawe ru ken na kita kicingpang ya kibang ngan walam halor ki Egypt naba mga ngalong utrai uba peniem yame amen hakane ga dikhot ba keren ba sipang ba ublei keren hakikun Israel ba om ai jingpang syu kumba ai hakari Egypt tipon ngi kumba ublei ru ulong unong penkia jungi ujisuru ulong unong penkia jungi bat dakasnam ka jong ujisu kadon kabor ban penkia ya ubreu baro bapang pat ngan ple na sipang gani ga snam jong ujisu belong ngajing penkia ni por ple na kitab
Isaya kalong kaba san pulai kedkot basau. An pre kedkot kebasan tangkane kapat kendiat. Bat dak kejing jingyam senam jung o lapan kia yang ye amen. Hakane ka dikot ka keren sipang ka senam ka jong Jisu ya kaban pen kia e kibreu ki bapang barop nak jingpang babun jat ki jingpang ublei ulong nong pen kia sya kibreu ki badu jingkermen ro ublei uai ka jingkermen bat ki bapang ro ublei pen kia tepon pe ro ka pen ka ba kadu ka basau Jehovah ra ublei ulong nong ap lang berot bapa amen. Tepon ngin pe nya kitab Sam kan nomor pulai kot ke banukong utrai ulong unong ap lang brod jonga ngan om kerdu amen. Blay ulong unong ap lang brod jongi wat ladangi long ki basa kama blay ju ya ap yangi jisuru ulong nong ap lang brod jongi kombakitin ublay naga gospel uyo anis kalong ka basipo kadikot ka bakat way kalakran syai ba jisu ulong unong ap lang brod jongi tepon ngan play na kitin jung blay naga spell yo onis kalong kaba shipo kot kaba kadway do kaba ngang along unong ap lang brod ubabha uta unong ap lang brod IT no ela kajing na kemta kilang brod henrei uban ubabla ubomlong unong ap lang brod ya uba kita kilang brod kimdei ukme ya usuri bonwan te uino ya kita kilang brod bat upet yap no te uta usuri ulakemnyat yaki bat ulapan sa kamayaki uta ubabla upet yap te naba ulong nong bala bat sunyew syapang kita kilang berat nga ngalong uta unong ap lang berat ubabha te nga itu yala kijong bat la itu yang dala kijong amen. Akane ga dikot ba ka keren syapang ba nong ap lang berat ka keren ya ujisu bat lang berat ka keren yangi iwe pi ibaro ki banget ha ublay lai tilinga kwa ban ai phim ta kalong kabaningkong kade kaktin ka jong ublay kalong kadut ngila banipet naga way korin kalonong kabalay kot kabaar ni kaong ngala jupsa jupja yapi da kadut om da ka jingbam namar phimla bansha ya kata wat hadu mentaru phim parla ti upol hangni uang ikinong korin ba ujupsa ki da kadut om da ka jingbam te hangni kadut kathau ya kaktin ka jong ublay but upol ai kinong korin hangni ai da kaktin om ya kita jingbam ba pensngat ya ka do andre ai ba pensngat ya ka mensim but kaktin jong ublay hangni ka dut kalong ba ban pen san ya ka jinglong mensim ban pen plung ya ka jinglong jongi bat ka penyo bor kumju namar kadut da ka jinglong jong ka do kumud ladang idi ya ka dut kalong ba ngin sngat ha ka do bangin plung bat bangin san bada kenjam sim kalong ba kam sim jongi po kanang san kanang yai plung bat kanang yobor bat kumjuru kabaar kapon kalong kaktin jong ublay kalong kumukpu in yapet na kamathayos kalong kaba saw kot kaba saw jisu laong setan henrei ulaya tu bat ulaong latho bom tang da ukpui ba im ubreu henrei da kitin baro ba mi no na kasintur ublay ti jisu ong ya usaitan hangni wang om da ukpu ba ubreu hi ba im henrei da kitin ka ba mi no na kasintur jong ublay om bangin chu pensengat tang ya kado ba ong ibam akin jado ba ong ibam ja kumta bam ar pliang lai pliang bangin sengat henrei ngidon kamru ban bam ya kitin jong ublay ba kamsim jongi bakan nang san bat bangiru nginang sana ka jinglong mensim bat kabalay ani ka point ko kaktin ublay kalong ru kum kasyarak laman pet nak kisam kanembar ka bas pa kendai ka khot ka ba spasan kaktin ka jongmi kalong kasyarak ya kijat jonga bat ka jingshai ha kalinti jonga aba ngiyat ngiyeng ladang idon ya kaktin jong ublay kamut ngishai bat ladang imdon ya tin ka jong blay ngilongkum katu ka sulay bumdon kuli habang idon ya tin jong blay kamut idon ya katu ka sulay badon kuli habawan kinong syun ngila ban siat lada nimdon ya tin jong blay kamut lada wan kijim pichoy kanu kupor ngin ngop bat ngayon ay siya pikan ka por ka topik kabalong kaktin ka jong utray balik idon kami kaktin ka jong blay tengah bu ka jeng keli ka por ngilay banya puson ba balik idon kami kaktin ka jong blay idon kam kaktin nga jong blay namar upol ukuran kinang epistos ba
kaktin jong blay ka white lam ka jong mensim akhoj. Amen. Amen. Uno beri bom don kaktin ka jong blay. Umla ban yelai ki bor ka jindom. Amen. Amen. Marbali usutan na kisiki ukran ba uyale na kisumba me ding jong u. Ada nyim don ka white lam na ding kaktin ka jong blay. Nyimla ban yelai persyai sultan. Hallelujah. Kapun ka banang kong kabangan ay chipi ka ni kapor. Kaktin ka jong troy kalong ka ba tiang. Bat kalong ka ba kleng. Ipin na ka kitab jong Nehemiah kalong ka ba pra. Karikot ka ba chipo. Maam tu ngam pule na kaktin jong troy kasi ka kapor. Nehemiah ukuran hang tu ba. Habau Nehemiah pule kaktin ka jong troy. Kikun Israel kiyam. Marsin yo snow kaktin ka jong troy. Kiyam ki lenyar. Marbalay la slemba la sharing mrauno eki la slemba kimyo shi kaktin ga jong try haba Nehemiah upule kaktin jong blay kakta eki. Amen. Amen. Nehemiah umba wat nyam wat lenyar shu to kilek no shala ka jong ga ying shim bami ka baklen di ka batiang. Amen. Ka bakren kaktin ga jong try sisa kaktin ga jong try ka long sha ka batiang sisa ngenge je pi la da pi kila experience harai kene la kat namun napi kiba sngotu sisa hadu kat no katiang ka kting ga jong try ngai la deng sngotu sisa ha banga pule ka kting ga jong try kam de ka ba sia tu manu ba kalong ka ba tiang hari kana mat sisa ha banga pule ngam kwa bang ino. Amen. Amen. Hari ka shu slam ka por ladangan shu pendut por tanga ban pule kting ga jong blay kalong sisa ka ba tiang kata. Amen. Su kwa bangan ino an marble ka tiang ka donut. Hallelujah. Hallelujah. Tengah bang adon marui ngasat marui marblay ngasuk kemen ka tin nga jong try. Tengah ong bai. Enjoy marui apa jing tia. Marbalik ka tin jong blay ka bat tiang. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ko poin ka baar. Tin nga jong try ka long kum ka dut. Tin nga jong try ka wei korin ka lai ka khot ka baar. Pol ukren tu ba un ai shwada ka dut. Kadut katau kadai ke jingbam yaki kunlung. Amen. Kadut kadai ke jingbam jo ki kunlung. Upol ukuran skinong korin ba. Ai direct da kadok shing. Ai direct da kaja kaba don kaman ai shwa da kadut. Amen. Nomor balai kadut ke pen sengat, kadut ke pen pelung. Hallelujah. Kadut katri. Kawi ke bor jong ka dut kalong ba. Habapi bam sok man ken. Pirhem ka kpo. Pindi dah kadot kan penjak no ikat jing rem kakpo jong pi. Amen. Ngengit pila experience kata. Ibi pat namar balai imla syuban sya kata jing rem kakpo ilitit ora kadot. Mar sendi kadot la jak kakpo. Amen. Hallelujah. Kata kadi jing trei ju kadot. Balai upol ai daka umso. Balai ai da kiwi pat ki example. Namar balai kadot kalong kawa penjak ka jing rem jongi. Amen. Ladang ibami ketin jong blai kalong kapenja ka jing tanrang jongi pi kom ki kun ga jong try la da pi sngolang a ka man sim gong ya pi bam na kan ka kitin ga jong try. Hallelujah. Kane kala ofare pi pinon kam ban tiet don kam tang ba jipediang. Hallelujah. Don kam man shubam ya ka uji sula ia sim 8 bisa sim la dawa ia riula ia. Amen. Ar yung pling tin jong blay nrei uso jong man sim khoj ulong ka ching it ka ching kmen ka ching suk ka ching slam kajing le spoon, kajing bha, kajing aine, kajing jamnut, kabor halorade. Amen. Umno ngim yo ya kajing it mo. Alada ngim don ni kajing it, kapen le no yangi bangi ni le knu ngim don kajing it, kamen to yangi abangi nang ban put ban tem ne nang ban rai ban kren tin jong ble lada ngim don kajing it, kapen le no yangi kan bat ngladangi don ngacing it pensuk engi pan kemen nengi bat keparing keren sepang ngacing kemen nong yo ya ngacing kemen kong dia benyo yo play kong engi dia ben yo mesem kuj adang yo mesem kuj ngacing kemen ngacungi kat kemen hala kasengi. Amen. Adang yim don ngacing kemen kam suk mesim lada suk la dia lada kam don ngacing kemen abang lek kenu kam hun. Amen. Kacing kemen kedon kam engi bangin don kacing kemen juk kacing it ro kedon kam engi bangin don.
kumno bangin te kata ka jinglong ka we ha ka jingem ka jongi kane ka ji kai ba pastor ikran ha ka Bible study har yang do I pastor I lasdang kane ka ji kai na ha ka sautarik ka benai ban rew ha senam arhajar apu araman habang apet ya kane ngong arela slambha sngo ku badang sipang I pastor idang kran kane re bang apet ani lat mentala po he arjar apu sau lajan kut but I pastor ikran nadu arhajar ar bangyo ikane ka jingkai ban kumno bangin long baka jim jungi ngan long bangin yo kata ka jing long kawai aman kabaning kong habang ngipet ya kane ka jing long kawai kadon kam yang ngi bangin don ya kane ka jing long kawai mar ka jing long kawai kadon kabor aman kadon kabor kumbang kumbaka tenjong ublay sipang jung Moses uhur bat Aaron habaki yale thama day lembaga jing ya teli jongki baki ya kersan lang ya Moses nagataka daw baki job ya kataka thama ini baro ladaki kimdon ya kataka jing ya teli kemud bak nemar ba Moses umla ban ra tang dalade ya kataka kti jong u thaj uluwat kum ubreu nagataka daw bahabaki don ya kanika jing ya teli ki ya kersan lang ya Moses nagataka daw ki yo ya kanika bor bagi la ban job ya kinong shun amen kumjuru nga kawai kajing ya tu kana mo ba la don uwe ukpa ba don sangut ki kun kini ki kun baro sangut ki don haka we la ka jong ka jingmut ba kim don kata ka jing it ka jing ya teli haka hapdeng jong ki te ba une ukpa haka jing long temen jong u ba ula sngutu ba ka arta jong u kala dir ba ka de ya uban ba un klat no na kata ka da wa shwa ba un klat u khot lang kini ki jong ki kun bat u ong ba to wan ra ma phi uwe pa uwe uding ba phi wan ra lang bat nang ta sepersang ban kriya teh bagi ta ki kun kila kedia ya utau ding ya utau ding mo kila ban pen kedia ya utau ding namar hanrei haba une ukpa udon laga jingmut ke ka ba ukwa ka ban pen sutu ya ki namar ba ki don hakata ka jinglong ka bom ya sngutu ka jingmut te ba une ukpa haba ula yo I ba kila ban pen kedia ya utau ding ula ong biang to wan lam biang samar uwe ubre wan lam ya ki marla udeng mo bat hadian haba kita ki kun kila walam ya kita ki ding kupa ula ong to te lang kini ki santli ki ding te lang da utelai hadian kata haba kini ki kun kila le ya kata kupa ula ong to ai ha ukun ubaningkong to persang ban pen kedia ya une udeng ukun baningkong haba ula persang ban kedia umla ai ka ban pen kedia ya ta udeng amen haba lapas na baar haba alai basau basan hadu haba kila persang ban pen kedia ikta uding kim lai ke ban pen kedia hang ta ukpa uong ba kanekin kun ba lada pidon ka jing ya long ka wei ba haba pile eke baro da ka jing ya sutu lang kemut ba pila ban job pimla ban pen kedia ikata ka jing jong pi ya ke eke baro ba pila ban job amen namar bangitip bakakten jo ublei ru ong ba ubreu ba yang marwei un kelon bet umla ban yang amen tem ka pun ka baningkong yo ban bu ni por ban te ka ciem ningkong ka don kami ngi ban don ka jing amen bangin don kata ka jing mar keliang iwe ngim dei ban tang kita ki ba pen su phai ngi hande ka ten jo ublei ru ka kran ba ngin wat kita ki ba shun ngi kita ki ba isi ngi ru ngi dei ban ya ki amen ka hukum ka ba uji suru ai mo ka hukum ka ba thamai habangi pule na gospel jong Yohanes kal nong ka ba khatlai khot ka ba lai pasau hang turu uji su ong ba ka hukum ka ba thamai nga ai happy ba pin para lok hi amen kumba ublei ula yangi kumtaru ngi dei ban ya laki jong ki para breu amen namar bangite baladam ladangi ong ngi tang ya ublei ban ngi isi breu kata kalong ka balam ler abangi pule naka kashti ka baning kong jo Yohanes kalong basau kitu ki dikot ki babut hang tuma ngi iba kakten jo ublei ko ong bang kita ki ba ong nga ya ublei henre ki isi ya ki para breu kata kilong ba ki shu lam ler namar ba kumno ki la ban ya ublei lada ya ki para breu kim la ban amen kadon kam yang i bangin don ya ka jing ha ka jing jongi namar ba ublei jongi ru ulong ublei jong ka jing kadono jong ublei kadap da ka jing na kata kadaw ba ka kum ki kun jong ublei ro ngi de ban yo
dan kam ban penpet yaki khmat ki bamat la kalong hakado kumjuru kabakran khamkran hakane opor bamda kalong shapang ka jinglong mensem te habangi phai shakane ka ne ka kten ka jing matla amo ngi phai shaki breu ki bamat la ngi teba ka jing matla amo ka pencenjare ubreu haba udon ya ka jing matla amo ubreu ubakha matla ubreu ubadon ubala Chatap matla mo kajing matla hagi khmat ujenjar namar ba tip ya kajing shisha ha kajing im jong usu tharai usu antat nri tip ya kajing shisha kalong kumno lawat hagi breu ro ba matla mo tip ba kumno uta ulong lane kumno kata ka perthei kalong ngi kadon kajing jenjar ka mensem kajong namar ba ula matla Abangi pairo syagak tin ngajong ublay mo ujisu upen kia ikine ki upen kia isubun ki bapang ki bastam upen kia kumjuro ki bamatla ikan mau ya ubarti mayos ro ujisu upen kia nam ta kajing imjong bun yo ipat bun yo i ba na kata kajing matla kajong un yo i ni pairo na katin ngajong ublay naka gospel uyo anes kal nong ka bakhandai kadkhot ka ba live khandai ngani awan pulih kane por ujisu laong te ya kajing bishar ken ngang ngalawan ha kane ka perthei ba kita ki ba yo i ki bom yo i ken yo i bat kita ki bom yo i ken yo long no ki ba matla kane ka ktengo chong ublei ka ba ujisu ubu hangne namar ba ka dei lumba kane ka jingjia ba ha ba ujisu khia yo ne ubre uba matla kini ki breu mo na keleng ki saka ki yo iba une ude ubreu kipet kibu cingkeli mo une une uba songkrong man kasngi uba matla nanta ki donro ki bakeli cingkeli nang ne nang tai mo haba ki yo sngo kumta une uba matla uang hoat ngadi manga uta bat kumjuru uda yathu ba uang ba di manga bat udai ujisu ba lapen kia yanga bat hangta ki lalam ya une ubreu shaki ki parisi ro ki bo cingkeli ya kumno ulio khia mo une ubreu u plabet ya ka basisha ba ujisu upen khia ya kumta kini ki jiu ki ong ba kumno uta ubreu ulaban pen khia hakasngi sabatan namar ki khenkor ya kata kasngi sabatan bat ki ong ha une ubreu umlong na ublei na ba sumar ya kasngi sabatan amen kini ki parisi ki don hakata ga jingmut ba une ubreu hawat la ki la yo i ya kakamba ka ba ujisu upen khia ya une ubamat la ripade ki dang kham khenkor ya kata kasngi sabatan namar ba ka jingmat la ha ka jinglong niam ka don haki amen habangi phai sakane akting jong ublei mo kini ki parisi ki muhun ban keli haba jingsha une ubreu ula de plahi dala de ba wong ba udei ujisu uba pen khia ya ki wan keli biang sane ki kimi ki pa kini ki kimi ki paru namar ba ki shapting yo ki do ya kata kasinekok gumta ki ong ba ngimtep to kelihi na namar ba ula he karta to kelihi na uru unya thuhi ya kata ka jingjia kumno ba ujisu ula pen khia ya kumta kita ki parisi ru kila ong haun haki ba une ubreu umdei na ublei ngitep ba ubreu ulong namar ba une ubreu ulong ba pop namar ba upen khia ha kasngi sabatan namar ki khenkor ya kata kasngi sabatan haching shisamo ublei ujisu ulale kamba ulapen khia ha kata kasngi haching sha ki diban ai ka buram sha ublei une ubreu padu ong ba la upop ne la umpop ru ngamtip ya kata henri pade mensuang ngala khamat la yanga henri mentapat ngala yo i amen ni yo i hang ne ba une ujisu ong hakane ka dkhot ka ba lai bu khandai ba uong ba kita ki bom yo i kin yo i bat kita ki ba yo i kin yo long no ki ba matla dei hakane ka por ba ujisu upen khia ya kun une uba matla aga jinglong matla ga chung na do banang kha la kha matla ya henri la pen pej pat ya ga jing im chung ula yo i ula pediang ya ujisu upen bana ya ka kerteng ujisu henri pade kini ki parisi ki yo i ujisu man ka por kitip ya ujisu ulong pen khia henri pade ka don ka jing tap man la ka mensim jong ki ba kimpat yo i uta ujisu kimpat pediang ya uta ujisu Hagaching jongki. Afternoon church. Yaro I try. Jing gospel to Matthias Jisu don kam ki nong tre. Kaleng kha kala I henry don ki nong tre. Ri menta nga tips kam ba ka ni ka jing khot jong play. Ka di na menta kata.
Amen. Hallelujah. Ikin jong bleh ni kapor. Sapang kejing pentemai. Amen. Ya kan ikin jong bleh ngakan mau lakren di pastor ke Bible study hang tai hariang do. Ngakan mau kena ikin jong bleh ba i pastor ikran sapang kejing pentemai ya kejing mut. Amen. Tapi pilak pan pe ikin jong bleh naka sitiu Paul skin nongrom kat lenong ke ba kat ar kat khot ke benekong bat ke ba ar. Ngan puli ya ka namar kata ngakerpat ya pi ko para banget na kita ki jing isin ki jong ublay ban ai tino ki met jong pi kum ki jing knya ba im ba khot bat ba pen sngo ba ya ublay ka balong ken ka jing shakri ba kenjaman sim jong pi bat to wat pen srim rengkat eladi bat kani ka perti henry to pen keladur no eladi ken da ka jing pen thamai ki jing mot jong pi kenang ma pinot tip ka ba kumno ka long ka mon jong ublay ka ba bha bat ka ba pen sngo ba bat ka ba janai de. Amen. Ya kani ka kitien kani kin ka long ka jing im janga pangayat man kasngi. Amen. Ngaji ya tu na ka post ka por ka testimony ka jonga nadu mga kala mut ngong try habangan but emi ngan but bet tik tang emi adanga kwa ben sakri emi ngan ino lut eki jong ka partai pat ngale kum tamanta. Amen. Ka focus nga ka long ban yu ka khamat jong jisu hang ti habrang ka goal nga ka purpose nga pan sakri ban yu ublay. Amen. Hallelujah. Ngit ba pi ni jakaro pi kwa ban sakri ublay ka we ka daw ka long ka dream jongi ka paneng ka hima ka jong ublay. Amen. Hallelujah. Hang ni upol ukran hangi ba ya kani ka tin jong ublay ukran hangi ba ban yo ka ta ka jing im ka pathamai kata ka jing im ban nom pensrim ya ladi bat kani ka perti tang ka we upol ukran hang ni renew your mind. Amen. Your mind should renew every day. Amen. Ya ka jingmot jong pi day ban pen thamai man ka step. Amen. Ngakan mau ni pastor David diga ukran ni kini kitin jong play kuma ipan ni iong ba ka khamat ka long ka jing sai jong ka met pat lada ka khamat ka sai pha ka met barok ka sai lada ka khamat ka kam da sai pha ka met barok kam sai pha. Amen. But ek jingmot nga ong ye pi ba ki jing khang jong ka jingmot ka ti na ka khamat pat na ki score. Amen. Ka khamat pat ka score ka di ki jing khang jong ka jingmot bara ubriu uperkat na marbo yo but bara ubriu uperkat marbo yo snow. Amen. Piju snow tun em yaladi na marhaba ya tu kanalor ni mano marbo ya tu la mudor ka jingmot ka long ta na ka bas new pila perkat new ka babhar pila perkat ka bapha. Amen. But kum ro ka we ba piyo da lagi jong ki khamat piyo ka babha pi mudor ka babha piyo ka bas new pi mudor ka bas new. Amen. Tak nakan ni kadaw ni upol pa ulong apostol bala pa ublay ukran ni kani kitien ba la dapi kwa ban im ban ai ta ka jing im jong pi sha ublay ban nam pen stream rengkat la di bat kani ka pertei tang ka we renew your mind. Amen. Ngaman ka step ngaya tu epi man ka step ngaki na ka jing tia man ka step ba yo bangila yo jing kan pastor pa om day ban le kanu tang ka we ai ngu shrai ublay pat hadin ka ba ai ngu pulay kitin jong ublay para ba pulay kitin jong ublay sa duai. Amen. Haga jingem jonga lemda ngam yo ban pulay kitin jong ublay lemda ngam yo ban duai ngam la ban yat ban yang men sngi men tat. Amen. Ngaji ong ye piba latang ngam yo kata em ban yakran bru ngam ya shay ngam ya day. Amen. Hallelujah. Dia keren paralog ro kamnya di jingmut te pisau tu ngangit je kata. Amen. Ubriu dasisha ban namar pakaktin jong ublay kalong ka jingbam kamana pat kunjuro ka jing duai kalong kum ka Amen. Ubriu haba fasting haba di haba bamja ka telot ka met. Amen. La banyat banyang de henry ubriu babam badi uklan ka met ka pat. Hallelujah. Nakataka daw ngiro dasisha gidian pulay kitin jong ublay para bang pulay kitin jong ublay ro ni duai mani kitin jong try. Amen. Ka bar ok ni ka pertei ki brew ki paralog ni mano omla pan motivate inga pan ki ka dok nut jenga pan kalai ka dok nut jenga
ditang kewe ke jing im jonga ka ba pen ki ka do no jinga ka ditang ka khamat jong Jisu pat kum nong in i ka khamat jong Jisu ka ditang ka jing duai amen hallelujah oh hallelujah that motivates me is only the face of Jesus amen nothing in this earth motivate my heart but the face of Jesus in the worship moment amen hallelujah Puan kalau ngejingkir ku ke jing bentoy lagi, amen. Kalau penkenau biang kalau walampat ia ketu ke pemensua. Haleluya. Ai ngo yo play. Ika pangakwa mo nang ni ko pon. Gina ya dua ni ko pon, si ko pon beram try say ginong tray. Kalen ka kala i ha ka bangin yo man ot no banyo man syarai nentang giladon kat prangut. Amen. Hallelujah. Kabang judway na ko pang si ko por ka bo play un say. Ban ngai ngo bo play siya ula say bat lalong ge jingker ku ka bo kra. Amen. Malang ge chung play. Na ka ek bomlong u play upen long. Tao di play begini sekali. Tiga ko amal ni ko por ku play sibon paro kineki khat prangut. Ki bali sembenta ban keren ni ge krien ge chung play ge ni ko por. Nai rakti kitu ke ba sementa rakti kitu ke ba yo sngo ko barkan do pila long bless amen pediang kitu ke ba sementa mana ke tin jomle baro ke baran nang ni in ai ke jung tapti ke benjam amen hallelujah God bless you den ke kui ki baro kon blim nang ai body ti amen in nang ai penrit how play blim nang kentiu ko mangi ju hikai ngi jong na ko por je bot play kentiong ya kita kiba penrit. Dan ti kwa man long crown, chiso ruhi kai. Dan ti kwa man long crown, penrit yang ledi. Hallelujah. Kata binang sengu klan, kata binang sengu he, kata binang long rebellious dan beliau nang cat bin nang minus bin. Dari kata binang penrit, kata binang penkongok, kata binang penrit, kata binang buat renti, beliau nang kentiu. Hallelujah. Amen. Tang di beli sing kelong mar kong pong bat ka imlang ke salang. Ke imlang salang ni ke pet ni ke bala krau lupa. Du beli sing yu pet yu tu ba penpok lupa nang tai. Amen. Tu ba penrit bak ang bat dem bat snap bet sha be ke sing lam nem. Kinsan be. Lang jikar ku ke krau. Ari ke subang pala. Hallelujah.